jingpynkhreh na kabenta ka Synod kabanlong haluber mentau snam ha ka Snong Umlyngka kalaya chachat kamtam hakabedei bat ka jingpan bha bat ka jingsiang rong yakisurak nadu maus Umlyngka ter shamau dum hadu nongse selei kabajrong kumba iwei pan san spa khandai pusan kilometer. Ban bot din halor kani ka jingpynkhreh chief advisor jong menteri rangba ka jila Bah Hamlet doling badeiru UMLA barem kamiliem ha kasi baar ura late ban bot din ya kani ka jingpynkhreh haringkat ka jingdon lang ki engineer katanat piludi ki nongelam shnong ka Umlyngka badru ki nongelam balang ha kani kasi Bah Hamlet ule thu ba ka jingjurup kalong ban bot din ya baro ka jingpynkhreh khnang ba kin deplut haswa kapor nakaliang kabalang kumjuru na kinong ilam shnong kilapan pau ka jing Sngew yu Bah Hamlet halor ka jing shimkhia jong u ban penyo patru wat ban bodin khanang bakani ka Synod kan long ka ba ipo bat shongkun ni kalong ba ki munta shani hanga hi to next so ka jing wan shani lom ta ka jing seng sisngi bat ka jing muntoy ka ban kiying kisem ban mi ni ro ka jing muntoy lum le wa ro jing muntoy re ka bang kwa ban ya khi ki nok snong ni kong ro ba snong ka jing muntoy ka bakong san ka bang ya kendu man la kasni marami na ying le kendu ka dei ka jing repair yak sok snong bar ko we pisaki phi ki nok snong maka snong ka strok la jot per snong nanti ke kru kawan Synod tak dalam Synod tu lese kajing repair tu di kamla ban ice cream tu repair kan su ai tak tu rei mentra kajing repair hi Snong muka baro ke Snong repair kata kajing mentra yang Snong kia ban si Snong support kada kajing Snong kada mesim juga klik ke joki kada kendor klik garam lakut asyong nak don kam su rei kami mesim juga klik kam tami ka balang lain ya ke Snong kali lama joki hi disebut tai Pak Stefan di engineer tu di bana dia rumah belong yu disebut Pak di dalam joki tu Pak dengi tu boleh nak kerja ni nak kali coba lang tegim tu ibat ai